Yonis nom khat saw kat khot ka ar phunyo ya ga jingsuk nga e no happy ya ga jingsuk jonga nga ai happy om kum ba ta ga perthei ka ai nga ai manga happy wat ki kuslai na ga dot no jongpi lemni wat shapti jisu hangni ong ya ga jingsuk jonga nga e no happy udon ya ga jingsuk ka basisha udon ya ga jingsuk ha ba misngo tho ga jingsuk ka bolong permanent laring ilong kumno ro andre laring idon ga jingsuk laring idon yu Jesus kadon ga jingsuk ha pa ga don ga jonga ber ga jongpi jisu ong ni om kum ba ga perthei ka ai phi renga ai manga happy ga ta ga jingsuk ka basisha balik jisu ong hangni om kum ba ga ta ga perthei ka ai phi kadang kulong ba ka perthei ka ai jingsuk ingai phi ga tang shipor hadin nang tu ngi babe hadin tu ngi stang ma singo thu ba kamdon jingsuk jisu ong ni om kum ba ga perthei ka ai namar ga perthei ka ai tang shipor hari ong nga ai manga happy namar ba ga jingsuk jong utra jisu namar ba ulung sim jang jingsuk kalong ga jingsuk ka balong permanent kalong ga jingsuk ka bobom jikon